Fitna baka VPP kanjano hau arhajar arpupra na kaliang jonga ngaong M kulin shun pibro perlok serjor kibjus ng panel pe kanega kubor kanega channel kanega porlok hadin kajing risanyo o CM barim jonga KHDC ladon kawai ke officer kaba Shim kabu halor gajing ja UCM barim kumta kane ka officer kalashna ya ka notice ban sam ya ka professional tak lane ka tax bahab ban ai syaka KHDC shisin shisnem hakador arspa kumta hadin bala sen biang ya ka isi batmai lalap ba katega notice ba shna katika officer kadai kajing shna jongka hi shimen kumta ka isi batmai kajong u CM bamenta uba Winston ula ai por ya katika longkumi lane katika officer bakanwan penshai hapo henyausngi namar kajing le klumar jongka kumta ban khamshai lane ban snautu hadu katno kipai ba kisanya ya ka KHDC balaya lamda ka VPP te menta tonginya pe yakini ki komen lahato kipendau lane kiyaro ya ka jing trei jong ka VPP ha KHDC kumta perlok kani ka kupor intermen bahwa arjar arpu praru ka VPP kan sansyarlut ha ka MLA election nang ba ka parti garo lane ka NPP kanja kendong hakmat ka VPP penhe da ka taksi akimender lais pa san kibalai kenmau ba hangno ru donbe kilang yong husiar VPP lais pa lai pulai kiba lai pleng kidon kilang tholi kibala le kli shri ban pen but nam sniu ya ke isi thmai claim da yo jingbit suspend direct ya kum kine ki jai officer buitu dei ki riu NPP hi ki basngeu tu shai shispa san dai lai khan phau neu CM ushai batwit pha da shupe krenru ya jing tui thalit claim te te u long ubriu pro jabing shisha arspa saupho ki balai dei ban pitro bak bateng e ya kino ki officer ki bra tam claim kajing hukum da CM bat ka isi bro kawai shispa sau khundai ki balai ki plan ban penja burom ya ki isi VPP henrei ka hok payang ka basniu hite kamla ban islam good job VPP nai island ya ki langyong laispa arpra balai tang arspa tangka shisnam kan omdon jing e yangi lada ngidon kamensim 76 line kani kadai kabui kam jong ka sarkar sendop MDS joj balai lamda ka NPP bat pansun pen klumar ya ki ba bat ban pen stom tu balai lamda ka NPP bat ban pen klumar ya ki ba bat ban pen option ya chu ka VPP ko ki ba kari khasijan cha ngidei ban husiar ya ki bui po jong ka sarkar MDS tu ngidei ban sing tu ba kumno ba ki thau ki lat kilti ban bui po ya ki MDS tu ban pen klumar ki ba long live VPP down MDA2 sau lại bên trái bị thar ba Winston ya ka badai tang shuwan ka VPP ha kibor milut ke jingkino lai peujai milut ki jinit ki jinan ki jabo jaban baro kenter be dan pe be dau pra ban bakan ya ja kwa kumno ha ba ka tax kila seu nandu mensuwa kimju tip jupnai ai menta pan sang paulut ha ka VPP keren ya ka bahok le ya ka badai penhun ya pa ba ka bru hnya trem I ya ki beduk bekerdu ublen kerku hau pra 6% 95 line nadu bami ka VPP ngi ki pa ba da shai hi kedar na dong shedong ne pi ong kumno pa ba lai hang ne ki psneu dei ars pa san pu sau ki balai kin sami shibun ki jing pen tho bria ya ka VPP namar ba ki kwan men toy ki lating thot ya ka VPP long live VPP khandai pusan line kane ka de ka bui ka NPP ban pen but nam pen tho bria ya ka VPP
วันไอลีเบะยักกะกำ Ngeusi banda pulei ki komen bunti breu jongi kidang sadin sadum palan timtip kumno karukom sinsar khadan ha karibat ha kajala traikam apskon ki kim tip shapang ka sikshudul shuai batai start hasun klem nong rim kis ngeu dei tang ban yo lut ke baro klem dano snyang nalde klem poi prakhan han system nalde ngeusi Kol show jingi kal nang hiar arsud. Tamne perlok kulish bun kulish ya jarngo. Ini sekian depan aku video. Cici.